Khublei paralok pajor, kumno phi long baroh? Nga kyrmen ba phin ïakoit baroh. Lada phi wan thymmai sha kane ka channel, sngewbha like ïa kane ka video, subscribe ïa kane ka channel, share ïa kane ka video. Sa ïa ngin ïa phai shaphang jong kane ka video. La ïathuh ba 53 ngut ki briew ki la ïap hadien ka jingkhih jumai kaba 7.1 magnitude ha Tibet, hajan khappud jong ka Nepal mynta ka sngi. Ong ka tnat pathai khubor AFP kaba la sot ïa ka khubor jong ka China, ka Xinhua, la ïohsngew ïa ka jingkhih jong utei u jumai ha ki katto katne ki bynta jong ka ri India, kynthup ïa ka Bihar, Assam bad ka West Bengal. Ka jaka ba la khih jumai ka dei ha thaiñ Tingri kaba don ha ka nongbah Shigatse. Ka Tingri ka jngai kumba 400 kilometer shathie na ka nongbah jong ka Tibet ka Lhasa, bad ka don ka khappud bad ka Nepal. Ka long ka jaka jngohkai pyrthei na ka bynta kito kiba leit jngoh ïa u lum Everest. Katkum ka jingkheiñ jong ka National Centre for Seismology, ka NCS, la ïathuh ba kane ka jingkhih jumai ka long ha ka por 6 baje 35 minit mynstep. Ka jingtip jong ka NCS ki pynpaw ba sa ar tylli ki jingkhynñiuh jumai ki la jia ha katei ka thaiñ tang hadien khyndiat por jong u jumai uba nyngkong. Ka jingkhynñiuh kaba ar kaba bor 4.7 ka long ha ka por 7 baje 2 minit mynstep, ha ka jingjylliew kaba 10 kilometer, bad kaba lai ka jingkhynñiuh 4.9 ha ka por 7 baje 7 minit, ha ka jingjylliew kaba 30 kilometer. Ka Nepal ka don ha ka thaiñ kaba don ka jingkhynñiuh jumai, ha kaba ki madan khyndew jong ka India bad ka Eurasia ki ïa tyngkhuh bad pynlong ïa u lum Himalaya bad pynlong ïa ki jingkhynñiuh jumai kiba ju jia man ka por. Ha u snem 2015, u bnai January, 9000 ngut ki briew ki la ïap bad palat 22000 ngut ki la mynsaw haba ka jingkhynñiuh jumai kaba 7.8 magnitude ka la lyngsop ha Nepal, ha kaba la pynjot ïa palat shiteng lak tylli ki ïing ki sem. Ïa ki jingkhih jumai la sngew khamtam eh ha Bihar, ha kaba la ïohi ïa ki briew shabar jong ki ïing bad ki apartment jong ki. Ym shym la don kano kano ka jingjulor ki mar ki mata namar ka jingtwa khyndew.